To ha kane ka por nga sngewkmen biang ba ngan ïoh ban ïa bynta biang bad phi ïa kane ka ktien ka jong U Blei kaba kordor, kaba long ka jingmyntoi kaba khraw ïa ka jinglong jingim jong ngi kaba man la ka sngi. Nga shait sngewtynnat ba ngan ong kumne. Haba U Jisu u kdiah ïa u kpu bad haba u sam ha ki synran, bad haba ki synran ki sam ha ki paidbah, ka kambah ka jia ka kti jong ki, bad ki paidbah ki bam bad ki kdang tang da ki san tylli ki kpu bad ar tylli ki dohkha. Nga ju sngewtynnat ban ïeng ha kata ka nongrim, namar nga tip ba ka ktien ka jong U Blei kaba wan na U Jisu Khrist, hadien ba ngi pule, hadien ba ngi pynleit jingmut, bad hadien ba ngi ai sha U Trai ha ka jingduwai, ba U Blei u kdiah ïa kane ka ktien ka jong U Blei bad u ai kylla ha ngi. Ynda u ai ha ngi, haba ngi sam, kan roi ha kata kaba U Blei u la phah. Kan long ka kambah, kan kyrkhu, kan bsa ïa kiba bun ki briew, bad kan hikai ïa shibun. Te nga ngeit ba kane ka ktien ka jong U Blei kaba nga kren mynta ka sngi ruh, ngan bteng biang ïa kane ka akor ka burom katkum ka ktien ka jong U Blei. Bad lehse mynta ka taïew ngan pynkut ïa ka ha kane ka sngi Friday. Bad ka akor ka burom kaba nga la kren hangne ka dei ka jinglong kaba bha. Phi, kane ka dei ka, nga lah ngan ong ruh, ka dei ka character, ka jinglong babha kaba ngi dei ban don. Kumba ngan shu ong noh ïa phi shi kyntien shuwa ïa kaba ngan kren shakhmat, ba U Blei um da pynshong nongrim eh ïa ka jingshakri ha kane ka pyrthei, ïa ka kam ka jong U Blei ha ki briew kiba don ka jinglah ne ba ki don ka jingai ne ki gift ne ki don ki jingnang, ki long talented ne ki long gifted, kumba ong da ka ktien phareng, um da pynshong nongrim eh ha ki gift. Hynrei U Blei barabor hi u tei ïa ka jingtrei ka jong u ha kane ka pyrthei, dei ha ka jinglong babha, dei ha ki character ki jong u briew. Bad dei na kata ka daw, haba nga hikai ïa ka akor bad ka burom katba kum ka ktien ka jong U Blei, nga kwah ba ngin don kane ka jinglong babha kaba ngi dei ïa kaban pynmlien, ïa kaban nang, ïa kaban bud ïa ka jinglong babha kiba ka Baibl ka kren. Te mynta ka sngi ngan pyni ïa kane ka jinglong babha kaba ngi don. Ka long kawei na ki akor ki burom bad ki jinglong kiba kordor kiba ngi dei ban ïohi ïa ka nuksa na ki briew ki jong U Blei ha ka Baibl. Ngan pyni katto katne ki nuksa bad lehse nga lah ban shong kham jrong ha kawei na ki bynta ar tylli ki jingjia ha ka Baibl, tang ba kan long ka jingmyntoi kaba khraw ïa phi. Bad ngan buh ïa kane ka kyrteng mynta ka sngi ba ka jinglong babha ka ïalam ïa ki briew sha ka jingkyrkhu, kam ju duhnong, kam ju ïalam sha ka jingeh, kam ju ïalam sha kaei kaei kaba sniew. Ka jinglong babha hi ka ïalam ïa ki briew sha ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Te ngan pyni ïa phi ïa kane ka jinglong babha. Lehse kane kan ïarap ïa phi mynta ka sngi ba nga da kren ïa kane ba kan da ktah ïa ka dohnud jong phi, phin da ïoh ïa kane ka jinglong. Ba kata ka dei ngin ïa pule kawei ka bynta na ka ktien ka jong U Blei, kata ka dei ka kitab Genesis, ka lynnong kaba 20, lehse ngan pule na ka lynnong kaba 24. Lada phin pule na ka kitab Genesis na ka lynnong kaba 24, phin ïohi ïa kane ka lynnong ba ka dei ka por ha kaba u Abraham u la kwah ban buh noh ïa ka briew, lane ban wad briew noh ïa u khun jong u uba u ïeit eh, uta u dei u Isak. U khot ïa uwei na ki shakri kiba kham khmat tam hapoh ka ïing ka jong u Abraham, uba kyrteng u Eliezer. Bad u da pynsmai ïa u da kaba u phah buh ïa ka kti ka jong u ha ka ksang lybong ka jong u Abraham. Bad u da pynsmai ïa u ba u dei ban wad ïa ka briew kaba dei na ki para kher para mer, u ong kumta. Bad un ïa shim ïa ka tnga ïa u Isak u khun jong u. Bad ynda u la pynsmai kumne, une u Eliezer, une u shakri jong u Abraham, u mih ryngkat bad ka jingduwai. u rah bad ka spah bad ka phew, u rah bad ki jingbam jingdih, u rah bad shibun ki, ma ka Baibl ka ong uta u shakri u la shim 10 tylli ki ut na ki ut u kynrad jong u bad u la leit noh, bad na kiei kiei baroh kiba kham bha ba dei u kynrad jong u ha la ka kti. Bad u la khie bad u la leit noh sha ka ri Mesopotamia, sha ka shnong u Nahor. Bad phi pule na ka Baibl, une u shakri u shu duwai beit lynter lynti. Namar um tip kano ka briew kaba bha, kano ka briew kaba biang na ka bynta u Isak. Namar ka jingkitkhlieh ka dei ka jong u, lada u lap, lada u ïoh da ka briew ka bym long. Lada ka dei ka briew ka bym long, kan ktah ïa ka ïing ka jong u Isak bad ka ïing jong u Abraham baroh kawei. Bad u sheptieng ïa kata, na kata ka daw u duwai ha khmat jong U Blei. Lada phi pule na ka kitab Genesis lynnong ba 24, na ka dkhot kaba 12 ka ong, u la duwai te u ong, Ko Trai uba U Blei u Abraham u kynrad jong nga, nga kyrpad ïa me, to pyllait luid ba ïa ka lynti ha khmat jong nga kane ka sngi, bad to pyni ka jingleh sbun ïa u Abraham u kynrad jong nga. Bad u duwai ha kawei na ki pukri um. Bad ha kata ka pukri um ki kynthei na kata ka shnong, ki khynnah samla kynthei, ki ju wan ban tong um. Bad u duwai u ong, Trai, ha kane ka pukri um, A Blei, kin da wan tong um kine ki khynnah samla, nga duwai ba men pynjalad ba kawei ka samla kaba ngan ong to pynhiar noh ïa la u khiew, nga kyrpad ba ngan ïoh dih. Te lada kan ong to dih bad ïa ki ut jong me ruh ngan ai bam, ba ngan ai ban dih, ai ba kata ka long kaba me thmu ïa u Isak u shakri jong me, bad na kata kein ngan ïoh tip ba me pyni ka jingleh sbun ïa u kynrad jong nga. Phi, une u shakri u duwai, u pan na U Blei ïa kane ka proof lane kane ka sakhi ba un tip ba ka dei ka briew kaba U Blei u ïalam ba kan dei ka tnga ka jong u Isak. Bad ynda u la dep, ynda ha ka por ba u dang duwai, lynnong kaba 24, dkhot ba 15 ka ong, ka la jia ruh haba um pat la lah wai ban kren, ka mut um pat dep duwai. Ha khmih, ka Rebeka ka la wan mih noh ïa kaba la kha ïa u Bethuel u khun u Milka, ka tnga u Nahor u para u Abraham, u khiew um, bad u khiew um jong ka ha la ka tyrpeng. Bad kata ka samla ka long kaba i bhabriew eh, ka thei sotti keiñ. Uno uno ruh em u briew um shym la ithuh ïa ka. Bad ka la leit hiar sha kata ka pukri. Bad ynda ka la pyndap ïa la u khiew tong um, ka la wan kiew pat. Phi, kane ka Rebeka, kane ka por ka wan mih. Bad haba ka wan hangne, ka wan la ka jong ka kam, kumba ka ju leh man la ka sngi. Ka wan rah la u khiew um, bad ka wan ban tong um na kane ka pukri um. Bad ynda ka la pyndap ïa la u khiew um, ka la leit kiew noh. Bad une u Eliezer, u shakri jong u Abraham, u la leit phet ban ïashem bad ka bad u ong, shah ïa nga mynta, nga kyrpad ïa pha ban kjit khyndiat ka um na u khiew um jong pha. Kata ka la ong, to dih ko kynrad, bad ka la pynkloi, bad ka la pynhiar noh ïa la u khiew um la ka kti, bad ka la ai ha u ban dih. To ngin ïa shong hangne khyndiat, nga kwah ngan sa pule shakhmat. Phi i, da phi peit bha hangne ïa kane ka jingjia, ka dei ka jubab ïa ka jingduwai ka jong u Eliezer, kaba u duwai na ka bynta ka briew kaba un sa ïalam sha ka ïing jong u Abraham, ba kan kylla long ka tnga ka jong u Isak, u khun uba don burom ha ka ïing jong u Abraham. Ynda haba ka Rebeka ka wan ha kane ka pukri um, une u shakri u leit ban tynjuh, ban test la kane ka briew ka dei shisha ka briew kaba biang ban long u tnga jong u Isak. Kumba u la duwai, u leh kumta. U leit shajan jong ka, u ong, nga kyrpad ïa pha ban Ai ngan kjit khyndiat ka um na utu u khiew um. Nga kwah phin da ïoh jingshai ïa kane ka por haba nga kren namar kane kan ïarap ïa phi. Phi i, da phi peit bha ïa ka Rebecca, ka don ka jinglong babha, ka jinglong tynrai kaba bha. Da bat bha ïa kata ka ktien. Ka Rebecca ka dei kaba don lypa ka jinglong babha, kaba ka la dep don lypa kum ka jinglong jong ka hi. Kumba ka long, nga mut ban ong ka don ka jinglong tynrai kaba kam tip ei ei, kam ithuh ei ei ïa une u Eliezer, kam tip aïu mut kaei u thmu, kam bna, kam tip kaei kaba u ong, kaei kaba u thmu, kaei kaba u duwai, kam tip. Ka wan, ka dei kaba long natural, ka dei ka jinglong tynrai jong ka hi ba ka dei ka briew kaba bha. Phi, kata ka dei kaba nga kwah ngan hikai ïa phi khyndiat ha kane ka por. Namar nga kren ïa ka akor ka burom kaba katkum ka ktien ka jong U Blei. Phi, ka don ka por ïa ki briew kiba leh don burom, leh bha, leh don akor, kren bha, kren don burom. Namar ba ki tip ba ki dei ban ïoh nong aïu re aïu na kito ki briew. Namar ba ki don lypa ka jingïohi ba kin sa ïoh ei ei na kito ki briew. Ki pynpaw ha kato ka por ïa ka jinglong babha jong ki. Hynrei ynda haba ki tip ba kim ïoh ïa kaei kaba ki thmu, bad ba kito ki briew kim don ei ei ïa kaban don jingïadei bad ki, ki dei kiba khlem akor, ki khlem long kum kato ka jinglong. Bad dei na kata ka daw kam dei ka jinglong tynrai kaba don ha ki. Ka dei ba ki don lypa ka jingthmu ka bym beit. Ki shu kwah ïa kaban shu phong ïa kato ka jinglong ha ka jingim jong ki. Kren bha katba ki khlem dei kiba bha. Leh don akor, leh don burom katba kim dei kiba don akor, kiba don burom. Ki leh namar ba ki don lypa ka jingïohi ban ïoh ei ei, hynrei ynda ba kim ïoh, ka jinglong tynrai jong ki ka paw. Hynrei da phi peit ïa ka Rebecca hangne, phi, hangta nga kwah ngan pyni ïa phi, ai hadien ba ngi shakri ïa U Blei. Kynmaw ba nga kren ïa ka Rebecca, nga kwah ngan ong ïa phi kumne, namar u Apostol Paul haba u thoh ïa kine, u kren shaphang ka nongleit kurim. U kren shaphang ki Gentile, u kren shaphang jong ngi kiba long ki nongleit kurim ki jong U Trai. Nga kwah ba phin ïohi ba kum ki briew ngi dei ban don lypa ïa ka jinglong tynrai kaba bha ha ka jingim ka jong ngi. Naduh ba ngi, let's say, mynshuwa ka jingim jong phi ka dei ka bym long, phi dei kiba sniew, ka ktien ka thylliej, ka jinglong jingim, let's say phi mih na ka longïing longsem ka bym da long. Let's say ka jingim jong phi ka dei ka bym bha, phi pynhiar kput, phi leh eh, phi leh sarong. Hynrei to ngan ong ïa phi kane, haba phi shem ïa ka jingkylla kaba mut, hadien ba U Blei u la change ïa ka jingim jong phi na kato ka jinglong barim sha ka jinglong kaba thymmai, ka jingïasyriem kaba bad U Khrist, ai kan don noh da kata ka jinglong tynrai babha ha ka jingim jong phi. Namar ka jinglong babha ka dei kaba don ha U Jisu Khrist. U Jisu u leh bha ba u wan sha kane ka pyrthei. U leit kylleng kylleng, u da leh babha, ong ka Baibl. Phi, ka jingleh bha ka ïalam ïa ki briew sha ka jingkyrkhu. Bad kane ka jinglong babha kam dei kaba phi shu phong ïa kaba phin shu leh bha, kam dei kaba phi shu kup ïa ka jingleh bha. Hynrei ka dei ban don ka jinglong babha kaba la shong tynrai ha ka jingim jong phi hadien ba phi shakri ïa U Blei. Phi dei phin mad ïa, bad phin ïoh pdiang ïa kaba kum kata ka jinglong, ba kan da dei kaba don ka jinglong tynrai kaba bha, kaba hangno hangno haba phi leit, kato ka jinglong tynrai babha jong phi kan paw. Te ka daw phin da lap ïa ki briew teng teng, phi lap ha kiwei ki briew ki bha, ha kiwei ki briew pat de ki isih ïa kito ki briew. Ha kiwei ki briew ki ïaroh, ha kiwei ki briew ki beiñ. Balei? Namar itu i briew i khlem long kumjuh ïa baroh. Nai long kumta, nga kwah phin long bha ïa ki briew baroh, bad ai ba kan dei ka jinglong tynrai jong phi. Nga kren slem ïa kane, namar nga kwah ba kane ka dei ban don ha ka jingim. To. Phi i ka Rebecca, ngin ïa shim nuksa nangne, ba ka dei ka briew hi kaba don ka jinglong babha na ïing na sem. Ka dei ka briew kaba don ka jinglong kaba sbun, kaba ïar, kaba kylluid, kaba khraw ka dei ka briew. Ka don burom, don akor ruh. Phi, une u shakri jong u Abraham u dei tang u nongwei shisngi. U dei tang u briew, u dei tang u shakri. U dei u briew ba nga tharai u la rangbah, u la tymmen. U ïakynduh bad kane ka khynnah samla kaba dang style, kaba bhabriew, kaba peit ka khmat jong ka ka dei kaba phim lah ban mutdur ïa ka jingbhabriew jong ka. Bad u tynjuh ïa kane namar u la duwai, u ong, ai ngan kjiet khyndiat na utu u khiew um. Nga sngewtynnat ba ka Rebekah ka ong ha u, dih ko kynrad. Bad ka la pynkloi, ka la pynhiar noh ïa la u khiew um ha ka kti bad ka la ai ha u ban dih. Phi i ki ka jinglong babha ryngkat bad ka jingbhabriew bad ka jingitynnat ka nang pynbhabriew shuh shuh ïa ka. Phi lap ki briew, ki don ki briew kiba itynnat ka dur, hynrei ka jinglong pat ka bym itynnat. Don ki briew kiba phin da peit ka dur ka dar ka rynïeng rynïot kaba i itynnat, ong noh kaba long attractive. Hynrei ynda phi la ïa dei bad ki pat, ka jinglong jong ki ka dei kaba ijli. Ka pynisih wat ïa ka dur kaba itynnat. Na kata ka daw ka jinglong babha ka pynitynnat ïa u briew. Ngan wanrah ïa kane ka picture ba phin ïohi ïa kane. Phi ka briew, ka khynnah samla, ki kham kiar na ki shynrang briew, ki salia ïa ki nongwei, ki ong noh na kawei ka kyntien lei, na kren da ba la tymmen, ai thait ïa kiba dang samla. Kren lei une u ban pan um sa na ka pynjynjar, sa ka pynhiar um, sa ka pynhiar ka khiew um. Sa ka leit tong um biang ïa lade ba u la kjiet une, ka dei kaba lehse kaba long kaba ju long ïa ki briew. Lada kim don ïa ki jinglong babha te kin thait ki nong, kato ka um ka don to ajan, tong long to um balei mynta kwah kjiet nangne na nga. Phi ka long ha kata ka rukom, ma u ïeng ajan ka pyrkhat um, u lah ïa ban tong um lang to ban ïoh tong ïa lade. Phi ka don kum kata ha ki briew ka bym bha. Hynrei phi i ka akor kaba don, ka akor, kane ka dei ka akor, ka jinglong ba don akor kaba don ha ka Rebekah. Haba ka ïohi ïa u briew nongwei uba wan ba u sliang um, bad ba u pan um, ka dak ong kynrad ïa u. Ka mut ka don ka respect, kane ka briew ka don ka burom ha ka. Ka pynkloi, phi, ka pynkloi, ka pynhiar noh ïa la u khiew um bad ka theh um ha ki kti ki jong u. Phi, ka jinglong babha ka pynlong ïa ki briew ba kin ïohi ïa kaei kaei kaba khraw ha ka jingim jong ki. Ym dei tang kata ka leh, tang ngin ïa peit hangne ka jinglong babha jong ka. Phi, kane ka briew ka jinglong babha jong ka. Peit ngan pule phi ka dkhot kaba 19 ka ong kumne. Ynda ka la la ai ha u ban dih. Ka ong sa kumne, ka ong, ngan tong um ruh ïa ki ut jong me haba ynda ki da kdang. Bad ka la pynkloi, ka la theh lut ïa la u khiew um ha ka jingoit. Bad ka la phet biang sha kata ka pukri ban tong um. Bad ka la tong um kumta ïa ki ut jong u baroh. Bad uta u briew u da iphylla ïa ka. U da sngap jar noh ïa ka ban tip lada U Trai u la lah pynman bha ne em ïa ka jingwan jong u. Une u Eliezer u shakri jong u Abraham u da sngew phylla, u peit ïa ka ba ka ong ngan tong um pat sa ïa ki ut. Phi i, phi la pule nangtei na khmat na ka lynnong kaba 24, na ka dkhot kaba 10, ba u Eliezer u wallam 10 tylli ki ut. Ka khynnah samla kaba ai um ïa u Eliezer, kajuh ka briew, ka ong ngan tong um ban pynkdang ïa ki 10 tylli ki ut. Ka mut aïu kane? Nga la ju pule ïa kane, nga tip ba ka ut ka dih 182 liter kawei ka ut. 182 liter kawei ka ut. Ka mut 10 tylli ki ut ki dih 1820 liter ka um. Mutdur ka khynnah samla kaba bhabriew ka ai um ïa u shakri jong u Abraham. Kam thait ban tong um 1820 liter ka um. Phi, kata ka dei ka jinglong babha, ka jinglong basbun, ka dohnud kaba ïar kaba don ha ka Rebecca. Phi, ynda phi peit bha hangne, ka leh bha ïa u Eliezer. Ka bsa ïa ki ut. Sha ngan ong kumne, phi, ba phin dup shai shuh shuh. Lehse lada ngam dep ngan kren tang ïa kane ruh, ka dei kaba kordor. Ngan pyni ïa ki points kiba phin sngewthuh ba ka long ka jinglong babha jong ka. Peit. Number 1, u Eliezer u dei uba la rangbah, uba la tymmen. Ym dei ba ka itynnad ïa u ba ka leh bha. Ka ut ka dei ka mrad ka bym itynnad, ka bym iskuiñ ka ut. Ka ut ka dei kaba sniew briew, lah ban ong na ki mrad baroh ka ut ka dei kaba sniew briew. Da phi peit bha ïa ka khmut jong ka, khmat jong ka phin ïa. Lada wanrah pynban dei zebra ne dei nui nui ba itynnad, lehse dang sngewtynnad ban ïa ai um, nalor tar hin dih um ïa kano. Hynrei ka ut nalor ba ka dih bun, nalor ba ka dur ruh ka bym itynnad. Hynrei ka Rebecca ka khlem peit ïa kata ka jingitynnad, ïa ka jingbym itynnad, ka pynpaw ïa la ka jong ka jinglong babha, namar ka dei kaba long babha, ka bsa ïa ki ut 10 tylli. Sha ngan kren ïa kane namar ka long ka jingkyrkhu kaba khraw. Ba nga buh ïa kane ka point ba ka jinglong babha ka ïalam ïa ki briew sha ka jingkyrkhu. Kam shym tip ba ka bsa ïa kine ki ut. Khlem da tip ba kine ki ut, number 1, sngap ha, kine ki ut ki dei kiba don ka ksiar, ka rupa, ka spah, ka phew hapoh jong ki. Ka Rebecca kam tip ïa kata. Ym dei ba ka leit bsa um ïa kine ki ut ba ka kwah pisa ne ba ka kwah ksiar nangto napoh ba ki kit, em. Ka shu don ka jinglong babha, bad ka jinglong babha jong ka ka pynlong ïa ka ba kan ïoh mad ïa kata ka jingkyrkhu ba kito ki ut kiba ka ka bsa ki don ka spah kaba khraw. Teng teng phi, kane ka dei kaba nga kwah ngan ong ïa phi, phim shym tip ba ka jinglong babha, haba phi leh bha ïa ino ïano, haba phi pynpaw ïa ka akor ka burom, bad haba phi leh bha ïa ki briew kiba don hapdeng ka jingeh, phin ïohi ba kato ka jingleh bha jong phi kan siew ka dor kaba bha ïa ka jingim jong phi. Phin ïoh ka bainong haba phi leh bha ïa ki briew kiba don hapdeng ka jaka kaba sliang, kaba thrang um. Ngan pyni ïa phi kane, kane dei kaba nga ïoh jingshai, kaba dei kaba kordor, kane kaba nga ïoh jingshai ha kane ka jingkren jong nga. Phi, ngan pyni ïa phi. Kam shym tip, number 1, kam shym tip ba kine ki ut ki rah ka spah ka phew kaba dei na ka bynta jong ka hi. Kam shym tip ruh ba kine ki ut, da sngap ha ïa kata ka ktien. Bad kam shym poi pyrkhat ba kine ki ut kiba ka bsa bad ka ai um ïa ki, kiba ka leh bha ïa ki, ba kine ki juh ki ut kin sa ïalam ïa ka sha u briew bakhraw ban long u nongleit kurim jong ka, un long u tnga jong ka, un long, un dei u briew bakhraw, ki dei kine ki ut kiban kit ïa ka. Phi, kata ka dei ka jingshisha jong ka jinglong babha. Ka akor ka burom, phim tip ba lada phi leh bha, phi long ki briew babha, phi sbun, phi kylluid mynsiem, da katu ka jinglong babha, kitu ki briew hi kin long ka jingkyrkhu ïa ka jingim jong phi. Kin pynpoi ïa phi sha ka thong jong ka jingim. Phi, nga kren ïa kane namar nga ïohi ïa kane ka jingjia ba ka dei kaba khraw. Da phi peit bha hangne, ynda hadien ba u Eliezer u duwai hangne, ka por ba ka dang leit sha pukri um ban tong um, ynda ka wan phai, ka leit, ka wan, ka leit, ka wan, baroh shiteng sngi ngan nud ban ong. U Eliezer u ong, Trai, ai kane ka briew kan dei ka briew kaba me pynskhem na ka bynta u Isak. Ka Rebeka kam bna ïa ruh. Ngan ong biang, wat ju leh bha ba phi tip ba don ei ei sha lyndet, em. Kane ka dei kaba don ka jinglong tynrai babha ka. Ka dkhot kaba 22, ngan pule Genesis lynnong ba 24, ka ong, ka la jia ruh ynda ki la lah dih kita ki ut ba uta u briew u la shim ïa ka not ksiar kawei kaba shong kumba 1 tola bad ar tylli ki khadu ha ki ryndang kti jong ka kiba shong kumba 10 tola da ka ksiar. Bad u kylli, hato phi long ka khun jong no? To ïathuh ha nga mynta, nga kyrpad ïa pha, don jaka ne em ha ïing u kpa jong pha ba ngin ïashong basa? Sngap ah ïa ka jinglong babha jong ka. Ka la ïathuh ha u, ma nga nga long ka khun u Bethuel, u khun ka Milka, ïa uba la kha ïa u Nahor. Bad ka la nang ïathuh ha u, nga don u skum phlang bad u stait bam ba dap biang bad ka jaka ïa kaban shong basa ruh de. Bad uta u briew u la nguh la ka khlieh bad u la mane ïa U Trai. U la ong, to long ba la kyrkhu ïa U Trai, uba U Blei u Abraham, U Blei u Abraham u kynrad jong nga, u bym shym la noh khoit ïa ka jingleh isynei bad ïa ka jingleh, ïa ka jingneh shisha na u kynrad jong nga, mynba nga dang long keiñ ha ka lynti U Trai u la ïalam ïa nga sha ki ïing ki hynmen bad u kynrad jong nga. Phi i, da phi pule ïa kane, sa ngan ym da pule lut ïa kane. Hynrei da phi peit bha ïa kane ka jingjia, ka dei ka jinghikai kaba kordor palat ïa ngi kum ki bangeit. Ba phin ïohi ba ka jinglong babha ka ïalam ïa ki briew sha ka jaka kaba kin poi sha ka jingkyrkhu. Nga ïohi hangne, sngap ba, da phi peit bha hangne, ka Rebecca kam tip ei ruh, ka shu leh ba haduh hangne ka dang khot sa ïa u sha ïing, ka dang pynbiang u stait u skum ban ai bam ïa ki ut, ban pynthiah ïa ki ut. Bad da phi peit bha hangne, kane ka briew ka leh bha, ka leit sha ïing, ka ithuh ïa ka ïing sem nangta. Phi i ka, na ka poi hangne, phi pule hangne ka Bible, ka ktien ka jong U Blei ka ong, u Eliezer u propose ïa ka ba kan dei noh, ba kan treh ne em ïa ka ban leit, ïa ka ban long ka nongleit kurim, ka tnga ka jong u Isak. Bad ai nguh ïa U Blei ba kane ka briew, hadien ba ki la ïakren sha ïing sem ki lap ba ka dei ka briew, ka dei ka jingïalam jong U Blei. Bad nga nud ban ong, ka poi ban ïakynduh bad u Isak. Bad da haba u Isak u ïohi ïa ka, phi pule, katba u Isak u dang wan ïaid kai na ka pukri Lahai-roi, ka Bible ka ong, ka lynnong kaba 24 Genesis, na ka dkhot kaba 63, u Isak u la leit ïaid kai shabar ka ban pyrkhat ha ka lyngkha la jan miet. Ba u la khmied la ki khmat, u ïohi ruh ha ka khmih kita ki ut ki la ïawan. Ba ka Rebecca ruh ka la khmied la ki khmat. Haba ka la ïohi ïa u Isak, ka la hiar noh na kata ka ut. Namar ka la kylli na la u shakri, hato uei une u briew ba wan ïaid kai ban ïashem bad ngi? Bad u shakri u la ong, une u long keiñ u kynrad jong nga, bad ka la shim ïa ka jingkah, bad ka la pynkah ïa lade ruh. Bad uta u shakri u la ïathuh ha u Isak ïa kiei kiei baroh ba u la leh. Nga kwah phin ïoh bat ïa kata. Une u shakri u ong ïa ka Rebecca, utai u dei u kynrad jong nga. Ka Rebecca ka hiar na ka ut. Ka kah noh ïa ka khmat jong ka. Namar ka dei ka rukom jong ki Jiw. Ba phin da pule na ka Bible, ka hiar na ka ut, ka kloi ban pyndem ïa lade ha khmat jong u Isak. Kane ka kren shaphang ka jinglong kaba sngewrit, ka submission kaba ka don, wat lada kam pat ïakynduh bad u Isak. Ynda ka la poi, nga kwah phin da bat bha ïa kine ki ktien ba u ong une u shakri. Ka dkhot kaba 66 ka ong, bad uta u shakri u la ïathuh ha u Isak ïa kiei kiei baroh ba u la lah leh. Phi, u ïathuh ïa kaei? U ïathuh ïa ka jinglong babha jong ka Rebecca. Kumno ba u duwai, kumno ba u poi ban ïakynduh bad ka, kaei ba ka leh, kumno ba ka ai um ïa ki ut, kumno ba ka ai dih ïa u, kumno ba ka ïalam ïa u sha ïing, kumno ba ka pynbiang ïa u ba ki poi ïing, kumno ba ka bsa ïa ki ut. Phi, u ïathuh ïa ka jinglong babha jong ka Rebecca. Bad ka Bible ka ong u Isak u la ïalam ïa ka shapoh ka ïing trep jong ka Sarah ka kmie jong u. Bad u la shim ïa ka Rebecca bad ka la long ka tnga jong u. Bad u la ïeit eh ïa ka, bad u Isak u la sngewtngen, u la pynsngewtngen shaphang ka kmie jong u. Phi, kaei kaba nga kwah ngan pyni ïa phi nangne ka dei, phi, ka poi sha ka thong jong ka jingim. Ka poi sha ka thong jong ka jingim namar ka jinglong babha. Phi, ka jinglong basniew ka ïalam sha ka basniew, hynrei ka jinglong babha ka ïalam sha ka babha. Bad ngan pyni ïa phi kane, ynda haba ngi shakri ïa U Blei, To ngin kup ïa kane ka jinglong babha. Ba ngin ym leh bha tang ïa kiba leh bha. Nga ju sngewtynnat ïa U Jisu ba u ong na u Mathaios ka lynnong kaba 5. Lehse tang ban shu ong kumta phi sngewthuh ba ka dei kaba U Jisu u kren. Ngan pule khyndiat, u ong kumne ha ka gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 5, lada phin pule na ka dkhot kaba 46, u ong, naba lada phi ïeit ïa kiba ïeit ïa phi, phi ïoh nong aïu? Hato ki nongkhrong ruh kim leh kumjuh? Lada phi nguh tang ki kur jong phi, phi leh ba kor aïu? Hato ki nongkhrong kim leh kumjuh? Namar kata phin long kiba janai kum U Kpa jong phi uba ha bneng u long uba janai. Kane ka jinglong ba janai ne ka mut ka jinglong babha kaba ngi don. Lada phi leh bha tang ïa kiba dei ban leh bha, kaei ka bainong? Hynrei lada phi leh bha ïa kiba phim tip, phi don ka jinglong tynrai ba phi leh bha, ka don ka bainong kaba khraw. Tang ngin ïa peit biang ïa kane ka jingjia khyndiat, namar ka dei kaba don kaei kaei kaba nga ïoh jingshah hangne. Phi i, hadien ba ka Rebeka bad u Isak ki la shongkurim, nga kwah phin ïoh ïa kane. Ki don ka ïing kaba U Blei u don ka plan. Peit bha hangne, peit bha hangne phin ïohi. Lada phin pule kitab Genesis lynnong ba 26, na ka dkhot kaba 26 ter ter, phin ïohi ba ka jinglong babha ym dei ba ka don tang ha ka Rebeka, ka jinglong babha ka don wat ha u Isak. Namar balei? Lada phi peit ha ka lynnong kaba 26 baroh kawei, u Isak u don ha ka jaka kaba u shah ïaleh, u phet wir, don ka nemsniew, u shong hangne hapoh Gerar, tih pukri, ki ïa knieh ka pukri, tih ano tylli shuh ki ïa knieh, ki ïa beh ïa u. Ha kaba khatduh ka Baibl ka ong, u poi ha ka jaka kaba u tih ïa ka pukri bad hangta ki khlem ïa nia shuh, khlem ïa kaja shuh. U leh kumno? U tei ïa ka duwan bad u khot kyrpad ïa ka kyrteng U Trai, pynïeng ïa ka ïing trep hangta bad ki shakri jong u ki ïa tih biang ïa ka pukri. Une u briew u la nang roi nang roi katba u nang ïaid shakhmat. U kiar na ka jingïaknieh, na ka jingïakajia. Phi, ka jinglong ba don burom, don akor, ka don ha u Isak ruh. Phi, ki don ki briew kiba ka jingim jong ki wat lada ki la shakri Blei, hynrei kiba lap miet ka ïania, ka ïakajia, ka ïaknieh, ka ïatan, ka ïakwah ïoh nong, ka ïa. Nga kwah ngan ong ïa phi, bud ïa ka jinglong jong u Isak, um ïaknieh. Namar u tip beit ka khyndew ka long ka jong U Trai, bad ka jingdap jong ka. Shano shano shuh ba nga leit ngan leh bha. Bad U Blei un kyrkhu ïa nga, bad u da kyrkhu shisha ïa u Isak. Phi i, nda phi pule ka dkhot kaba 26, ka Baibl ka ong u Abimelek u leit sha u Gerar, bad u Ahusat u lok jong u, u Phikol nongïalam rangbah i paid. U Isak u la ong ha ki, balei phi wan ha nga haba phi la isih ïa nga bad phi la beh noh ïa nga na phi? Kaei ka daw phi ïa wan? Nga sngewtynnat ba kine ki briew ki ong, shisha ngi ïohi ba U Trai u long ryngkat bad me. Te ngi ong mynta to ai ba ka long ka jingsmai pdeng jong ngi, pdeng jong ngi bad me keiñ, te ngin ïathaw ka jutang bad me. Ba men ym leh sniew ïa ngi, kumba ngi ngim shym la ktah ïa me, bad kumta ngi ngim shym la leh ei ei kaba sniew, mo, ïa me, hynrei tang ïa kaba bha ïa me, bad ngi la phah noh ïa me ruh ha ka jingsuk, me long mynta ïa uba la kyrkhu da U Trai. Phi peit hangne kane ka jingkren jong kine ki briew kiba beh noh ïa u. Ki ong ngi khlem leh ei ei kaba sniew, hynrei ki la ïa beh ïa u kylleng kylleng. Ma phi ïohi ka jinglong babha, bad u Isak u leh kumno, peit u leh kumno, u thaw ka jingkhawai ïa ki bad u bam, bad ki la ïa bam ïa die ruh, ynda kumta ki la ïa khie dang step, u la ïa smai paralok bad u Isak u la phah noh ïa ki bad ki la leit noh ruh na ka jaka suk. Ka la jia ruh kajuh ka sngi ba ki shakri u Isak ki la wan ïathuh ha u shaphang ka pukri kaba ki la lah ïa tih, u la ong ruh u, ngi la shem ïa ka um. Phi, ka jinglong kaba don ha ka Rebeka ka don ha u Isak ruh. Ba ki nongshun kiba beh ïa u, kiba knieh noh ïa ka jingkyrkhu na u. Hynrei ynda ki ïohi ba u Isak u don ka jinglong babha bad ba U Blei u kyrkhu ïa u, kim banse ban wan, ban bud, ban wan wad ïa u Isak. Bad u Isak u khlem siew kylliang pat da kaba sniew, namar u don ka jinglong babha. U bsa pynban ïa ki da ka jingbam kaba bha. U pynthiah ïa ki ha ka ïing kaba bha. U ïateh jutang bad ki da ka jinglong babha. U map ïa ki bad u pynpaw ïa ka jinglong babha. Phi, ka jinglong babha ka jop, ka jinglong babha ka ïalam sha ka jingkyrkhu, ngan ong biang kumta. Nga duwai ba kane ka jingkren jong nga mynta ka sngi kan ïarap ïa phi ba phin ïohi ba ka jinglong babha ka don. Phi, ynda ka don ka jinglong babha ha ki kmie ki kpa, ka ïarap ba ka hiar pateng sha ki khun ruh. Sir nga kren ïa kata, phin ïohi ba ynda ka hiar pateng sha ki khun, ka don kaei kaei kaba bha. Ki don ki khun kiba ïoh pateng ïa ka jinglong babha kaba wan na ki kmie ki kpa ruh. Te nga kwah mynta ka sngi ba ngan ong ïa phi kane. Haba nga kren ïa ka akor bad ka burom, nga kren ruh ïa ka jinglong babha. Namar ka jinglong babha ka dei kaba U Blei u wad ha kine ki sngi. To ngin ym ïakhim, to ngin ym ïakhapnap, to ngin ym leh bha tang ïa kiba dei ban leh bha. To ngin sbun, ngin leh, ngin long kylluid, ka dohnud jong ngi kan ïar. Ngin long ki briew babha. Nga ju ong ïa ki briew barabor haba nga ïakynduh haneng harum. Nga ong, lada phi kwah ban ïoh ka jingim kaba koit ba khiah, ka jingim kaba suk, ka jingim kaba kmen wat hapdeng jong ki jingeh, ka dei ba phin pynmlien ban leh bha, ban long ki briew babha. Da phi leh sniew, haba kiwei ki leh sniew, phi nang sniew nang sniew. Da phi buhnud ïa ki briew kiba kren pyrshah ïa phi, phi nang, ka nang thut nang thut. Lada phim lah map ïa ki briew, phi khlem don ka jinglong babha, phin ym ïohi ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Te ka daw nga sngew burom haba nga kren ïa kane ka ktien. Ka dei kawei na ki jingjia kiba nga ju ïoh jingkyrkhu haba nga pule ïa ka bad nga kren ïa kane khnang ba kan long ka jingmyntoi ka jingim jong phi. U Isak u la roi namar ba u long briew babha. Phi, nga nud ban ong, ka jingdon jong ka Rebeka ruh ka la nang support lane ka nang long ka jingai bor shuh shuh ïa u Isak. Namar u Isak ruh u mih na ka ïing kaba don ka jinglong babha. Nga nud ban ong, ka jingwan, ka jingïakynduh ka jong u bad ka briew kaba bha, ka la nang pynbha shuh shuh ïa kata ka jinglong babha kaba don ha ki. Bad dei na kata ka daw U Blei u jied na ka ïing ka sem jong ki kaei kaei kaba khraw. U sa pynmih ïa u Jakob, pynmih na ka ïing ka jong u Abraham ïa u Isak. Phi i, ka Sara, ka Rebeka, ki briew kiba khraw. Balei? Namar U Blei u shem sngewbha ïa ki briew ba don kane ka jinglong. Nga ïohi ïa kine ki sngi, ki briew kim sngewtynnat ïa kane ka jinglong babha. Ngam tip balei. I wat ki briew kiba ong ba ki la tip ïa U Trai, ki la shakri ïa U Blei. Hynrei kim pat shym don satia ka jinglong babha. Ka dang don hi ka jinglong shiliang khmat. Ka dang don hi ka mynsiem bym map. Ka dang don hi ka jinglong kaba khim, kaba khapnap. Ka dang don hi ka jinglong kaba sniew, ong beit kumta. Kaba nga lah ngan ong ka dei ka jinglong ka bym itynnat, kaba phin ym shem sngewbha na ki briew na U Blei. Ai kane kaba nga kren mynta ka sngi kan change ïa ka jinglong jong phi, lada phi kwah ban poi sha ka thong jong ka jingim. Te ngin ïa duwai mynta ka sngi ba U Blei un kyrkhu ïa phi lyngba kane ka jinghikai. Ko Pa, ha kane ka por nga wan ha khmat jong me. A Blei, da ka dohnud jong nga baroh nga kyrpad ba kane kaba nga kren mynta ka sngi kan ktah ïa ki briew kiba bun, kan pynsngewthuh ïa kiba bun ki mynsiem kiba kordor. Ba haba ngi don ki jinglong kiba bun kiba pynwit pynban ïa ka gospel, Trai, change ïa kata da kane ka jingkren. Ai kin ïoh ïa ka jinglong babha kaba don ha ka Rebeka, jinglong babha kaba don ha u Isak. Bad ba kin ïohi ba ka jingim jong ki kan dei kaba men da ïoh burom. Trai, nga ai lut sha me ka jingnguh ka jingïaroh baroh. Kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen. Bad amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi, khublei shibun.